Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na menta. Sedang ketemakin ke bojor bat kejing penpania nak liang jong acing halor kejing kren jong ke Dr. Marcel Ampern Langdo halor kejing dewa ka acing ya ketura kum kenong ba ha kapor telang kala penbitar syikat day ya kinong yaki bat upat ba babun balang hatura ki bala nyeu ya katai kum kejing nyeu ben ya kejing yo i jengai ki nong elam ba penyo jela nak benta ka wintar kapital baju bab halor kejing kren ka menteri ka acing ha kesengi ba ar kalong ba kalong ka bakendit ba keriusan partai kabala i ha ka kambat ke menteri kala kentat ya kejing dewa kabala slem ban palong ya ketura kum gunong ba ha ka por telang jong ke jela katai kejing kentat kalawan ra ya kejing bom sing hun bat kinang syong snong kilebu jengkeli halor kejing shimkia ka sarkar ha ka baidai bat ka roi ka par ha ka thain ka bom sha siliang ong ka seng ka Dr. Marcel Ampern Langdo kala kren ya katai ha kejing lang pat ba ha ka bal kentat ya kejing dewa ban pelong i ketura kum gunong ba ha ka por telang kejing terwa ka belalong ka subjek jong kejing angnut na ka menta katai kejeka daki peus ne menta kat kum kejing ong ka acing ka jing kren jong ka menteri kala kring ya kejing kentho halor kejing bom pelik jingmut ya ka roi ka par ha pok thain ka seng kala banrap ba kejing mut bandon ya kenong ba ha ka por telang kamlong ka baper ha kitan ha ka ba ka jing tasam ka jing long jing man sun beneng kila ban kata ya ka sanchar kadar bat ki kam paman gasni ha ki ba kum kite ki thain la bandon kalat na ka benta sakawai ke cakap pedeng kum ko bor penyaj ban pendunai ya ka jing tenju jong ka terang ong ka seng ka jing kentat ya ka jing dewa ban pelong ya ketura kum gunong ba ha ka por terang la ban yo i kum ka jing nyeu ben ya ka jing yo i jengai ki nong elam ban penyo jela nak menta ka wintar kapital halor ki jing dewa per kam dai ki jing dewa ka ba menin ki nong elam ba penyo jela apa perkat ban penyeng ya ka nong ba nak menta ki bor penyaj ki la temu ban pentikna ya ka roi ka par ka bom sha siliang bat ka jing kentup lang ha ki thanyu per ka laong ka acik kala kedeu ba ketura ka badon ha phang sep ngi jong ka jela kala ju sha pej naduk ki por manchwa kum ka than ka basa din ha ba nujor bat ka nong ba ka jela bat ka jing sneu ban pelong ya ka kum ka nong ba ha ka por terang layo i pakan sadon ka jing kiu ha ka yok ka kon ha ba pan sneu ba ka mat halor ka wintar kapital kam dai shu ka bathamai he India ka seng kala pan kan mau ya ka jela ba per ki balabut ya kurkom pan kan ria ya ki het kwatar sia ka wei pat ka nong ba ha ka por telang shu ka tai kala pelong ya ki nong ilam ka than hatura ban panem jor ya ka jing kren jo ka menteri ka Dr. Marcel Ampern Langdo